Iroi trai. Saya pat ngai ku ble pi baro ha ka kerteng ka pathiang tam ka jong jisu. Te ngora iji kai balengkot andre ngai kan long ka jing hui pi. Ngajus ngotenat ban yathu lem shikiwe ka e ka ba ngas ngotho. Te ha ka de ka jan met ngakwa ban yathu ipi chapang ka ne ka tien nga. Te don pun ba ki ngotho baklai ka ne ka tien nga. Te kidon ki bajuang sngo pha pi wat na pedan kam than ka ne ka tien nga hanre pedan kam ban ong pi lane ban ong ngi te hanre ngi de ban sngo tho ye ka ne ka wei shapang ka ne ka tien nga ba kum nu ngin pedan kam ka ne ka tien nga te pinda pet na ka tien ka jong ublei na ujur maya kal no ka ba khan riu ko ong kum nu ko ong ka tien utrai kalawan ru hanga ka do ong ni I hang ni ujira maya upadan kami ni kaktin nga te kamut ba ula bakla namar balay namar ba hap ban pendan kam ya uni uktin nga te kam dei ka bakla lada pi menta pi keli nga kong pi kerteng kum no te nga rung ong nga kerteng I reality te pisa sha ngasa sha tang sa sta ne kat kum sha chaka ka banga ngasa te kamlong ka babakla habangi penan kam ya uni uktien nga te haba kaktien utrai kalawan ha ujir maya ru uyat ho ba kaktien utrai kalawan ha u te dak manga menta nga ngayat ho ba menmit utrai wan pan pau hanga ngayu I kumta ha kata ka jing phos niu ka jonga la ne ha ka ba shisharu te nga hapan penan kam ya kani kaktien nga kamut balabakla handrai ngayu I don pun ba ki brio haba ki brio ki jong ublei ki yet ho lane om dei ru tang ki brio jong ublei la ki pendan kam yo ni uktien nga ki ju penrem te handrai ngi di ban sngot ho ya kane ka ktien nga ka bom dei ban pendan kam ya ngi kum ki khon ki jong ublei kamut kum no ngakwa ban pensyaya pi ka ba kam dei yang ngi ban pendan kam yo ni uktien nga ka bomot kam dei yang ngi ba ngin sngo hanga batang mga bastat tang mga banang batang ya kaktin ke jonga pide ban pediang ngamla ban tiang ya kaktin jong kiwe kataken kede ka ba long persya ya kaktin ke jong ble kataken ka ba long persya ya ka imlang salang ba tang mga ba ngas ngo hanga ba bangam tre ban pediang ya kaktin jong nuru te hanre kam degen kumba nga menta ngalalong ka priu ka ba nga ai ji hikai hanri lada ikhlung ibarit ru iwan ban hikai yang ai ke ek banga bakla nga haban pediang ikata te kata kam dei banga doni umen sim sngo hanga hanri nga doni umen sim jong kajing sngoret te dei namar kata kadau ba kam dei yang i bangin penrem kulmari ki brio namar ngalalap bon bah ki brio ki penrem kulmar habangi atho ya ke kabaja ha kajing ya lenti ka jongi te hanri ki ong o pi te tanga bet te hanri ni de ban sngo tho kan kata kaktin nga la pendan kam ha kono ka benta la dangi sngo hanga ni sngo sarong ni sngo be betang ka bakren manga ka badai kata kan kalong ka ka ba shabar ka mon ka jong ublei henry ka bangi pendan kam ban ong ngasa hangta utrai pen pau yang kumta bat kumta terter kata kam de ka babakla kam de yang i bangin penrem gulmare ki brio namar teng ni shu penrem ya ki brio klam nong rem te kam don ka ba ya ha te hanre ni de ban sngo thu kan lada ngi don pen bani to mun sim jo ka jing sngo sarong ni le ke da ka jing sngo sarong sngo hanga mai sngo start sngo bade tang manga bai don chu mono kata kan ka ba uta unga de ban don ha ka jing em ka jongi te nge pio e ka jing mot khendian tu ble unyo ban kur khui pi ye roi trai